Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kendai ngut kinong ti par doyong kila syatap haka krem doyong ke bami ke badon hajan umrang so ha asam ke bahap hapo dima haso hill district katkum kilat pathai khubor kia thu bakidon langut ki balalaj im naka jingya namar bala jenjar ban yo se ya ki bala syatap hapo krem kumta ki spai durio kum juru ki spai ringkeo kila yasnok tilang bat ka state disaster response force ban le se ya ki bala syatap kajingyar jong ka krem doyong kalong arpho phut bat ka jingjeliu kalong lais pa phut ka ka badon hapuk krem kala kiu palat ya ka sis pa phut dena kane ka daw bakala penlong ya ka jingslei hapuk krem doyong bat ka jing tua jong ka krem